Ka Shillong Assamese Ladies Welfare Club hinin kasi kala Rakhe ya ka Lyngkhuh Sngi kha bashispa jong unong yo ya ka kusnam Bharat Ratna u Dr. Bhupen Hazarika ha Assam Club kabadon halaban. Kibalaya don lang hagani ka Sngi kikenthop ya u Editor in Chief ka Prak News u Prashanta Rajguru kumukongsan. U Zonal Director ka ICCR North East u N Munish Singh bat unong rawai bapawnam gejala u ba lumajau. Kakenhon jangki samla